Ka HANM Ri Bhoi District mynta ka janmiet sngi Saitjaiñ ka la pynherkrat noh ïa ki bar jylla kiba thmu ban wan shapoh ka jylla Meghalaya da kaba kynnoh ba kim biang ïa ki kot ki sla kiba biang. U President ka HANM Ri Bhoi u Bah Ajit Makri u la kyntu ïa ki check gate kaba don ha Byrnihat ban pynbun ïa ki pulit ban pahara khnang ban ïoh talasi man kawei pa kawei ka kali shuwa ban rung shapoh ka jylla Meghalaya. Ha ka por ba ka HANM ka dang talasi, u la ïathuh ba ka don kawei ka longkmie kaba phone bad pyrshang ban ïada ïa kitei ki bar jylla da kaba kam ba ki dei kiba ha ïing ha sem. Labour licence है? बिना labour licence कैसा घूमने आएगा? हाँ? ओए, बिना labour licence क्या? आपके पास है लेबर लाइसेंस? बिना लेबर लाइसेंस कैसा घूमने आएगा इधर? घूमने के लिए जा रहा है अभी, लेबर लाइसेंस तो होना चाहिए ना। हाँ? क्यों नहीं लगता है? तो बिना कागज सागज तो घुसने के लिए मिलेगा नहीं क्या? आपका पास परमिट भी नहीं लिया। अप्लाई किया है तो ये तो है। तो है, लेकिन नंबर प्लेट आप बोला ये टूरिस्ट है ना, टूरिस्ट में तो उधर थाना में खड़ा होना चाहिए था। नहीं, दो तीन आदमी तो थे। हाँ? रोका नहीं तो हम तो डेली रोकता है, एक आदमी, दो आदमी होने से तो नहीं रोकता है इसलिए। नहीं रोकता है। आपका नंबर प्लेट नहीं है ना, कैसा रोकेगा वो लोग? लेकिन आप तो डेली जाता है ना, हाँ। तो रुकना चाहिए था। इन लोग का पास लेबर लाइसेंस है क्या? घूमने जाने से भी उन लोग का पास कागज होनी चाहिए ना। आधार कार्ड नहीं चलता है रे। हम लोग के पास भी आधार कार्ड, लेकिन जाने के लिए हम भी सकता है नहीं क्या? नहीं सकता है। हम लोग के पास भी आधार कार्ड है, क्या दिखाएगा? सब दिखाएगा अभी हम लोग है। आप बोला घूमने जा रहा है, कम से कम आप नंबर प्लेट लगानी चाहिए ना। आप बोला ये टूरिस्ट है, तो नंबर प्लेट लगानी चाहिए। नहीं, ऐसे तो दो तीन, आज ही फर्स्ट टाइम आया है हम, शिलोंग ड्रॉपिंग था। आज फर्स्ट टाइम आया, लेकिन आपको तो रूल पता है, उधर थाना में खड़ा होनी चाहिए, ये टूरिस्ट है। और आप इधर में भी कुछ लगाया ही नहीं। ये लगाया खाली, ये टूरिस्ट लगानी चाहिए था ना। वो तो नंबर प्लेट आने के बाद नहीं लगाया। तो ये क्या? ये नंबर प्लेट है ना? तो टूरिस्ट लगानी चाहिए। Te na ka liang ka seng, hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ki don katto katne ngut ki bar jylla kiba wan rung shapoh ka jylla jong ngi. Ha ki don ki dkhot napoh Jorabat kiba phone ïa nga, kiba pyntip, ki ong ba ki don ki katto katne ki bar jylla kiba ngi ïohi ba ki mut ban rung shapoh Meghalaya, bad ki dei ruh ki Muslim ki bym don ïa ki kot ki sla. Te ki dkhot kiba na Jorabat ki la pyrshang hi ban beh, hynrei kim lap shuh. Te marmar hi hadien ba nga la ïoh jingtip, nga ngam lah ban beh namar ba nga don sha kawei ka jaka. Te kumta nga la phone noh ïa ki dkhot kiba don hapoh ka 18 Mer unit. Bad katei ka unit hapoh ka jingïalam jong u president ki la ap hapoh surok. Hynrei ma ki ruh ki khlem shym lah ban bat. Te kumta nga la phone biang ïa ki, nga ong ba beh ïa ki. Ynda ki la beh, ki la lap noh hapoh toll gate Byrnihat, 20 Mer. Hadien ba ki la lap, ki la tohkit. Bad kitei ki dkhar ki dei ki briew ki bym don ki kot ki sla. Te kumta hi na ka liang ka seng ngi la beh shisyndon. Hadien ba ngi la beh ïa ki, ka don kaba sngewsih pat ka long ba ka don kawei ka longkmie kaba phone, kaba ïaksaid na ka bynta jong ki. Ka ong ba, phi, balei phi bat ïa kitu ki dkhar? Te hadien ba ïakren nga ong ïa ki ba na ka liang ka seng hi ngi bat namar ba kim biang ïa ki kot ki sla. Tang ba kata ka longkmie ngam tip ka dei nangno, ka kam ba kita ki dkhar ki dei kiba ha ïing ha sem jong ka. Te haba nga kylli ïa ka nga ong ba ka dei ka jingïadei kaba kumno phi don, phi ka longkmie Khasi bad kita ki dkhar. Te ka ong ba ka kyllain mo, ka kylli kylla ïa nga, ka ong ba phi dei na ka seng ïoh. Te nga ong nga dei na ka seng HANM. Te ka ong ïa nga ba phi don em ki kot ki sla ka verification jong phi. Te nga kylli ïa ka, ka mut aïu kata ka verification ba na ka liang ka seng ngi donkam ban don ïa kita ki kot ki sla ban don kata ka verification. Nga kylli ïa ka verification kaba kum kano phi kwah bad nangno kata ka authority ïoh kaban ai verification ïa ngi kum ki seng. Te mar kumta hi ka la buh noh thlip bad haba nga phone biang ïa ka ban kylli bha ka khlem receive shuh ïa ka phone. Te kumta na ka liang ka seng ngi la beh noh shisyndon ïa kita ki dkhar. Bad ha ka jingshisha nga sngewsih ruh ban pynpaw hangne ba ka MVI lane kata kaba ngi khot ïa ka ka CID gate hapoh Byrnihat ka don hapoh National Highway. Bad kumno kitei ki pulit kiba don ha katei ka jaka kim lah ban kem lane ban bat ïa kita ki dkhar kiba ïaid lyngba kata ka surok. Te dei na kata ka daw na ka liang jong nga kum u nongïalam jong ka district hi nga la phone shisyndon ïa kitei ki dkhot kiba don ha katei ka jaka. Namar ba nga la tip lypa ba kitei ki pulit kin ym lah ban kem ïa kitei. Namar ba kane ka jia beit man ka por. Kita ki dkhar kiba wan napoh ka National Highway ki ïaid lyngba kata ka surok ba don ki CID kiba ki check man la ka por. Hynrei ba ki dang lait hi ki dkhar. Dei na kata ka daw ngam lah ban shaniah ïa kine ki pulit. Bad kumta hi nga la phah ruh da ki dkhot kiba kin beh ïa kata ka kali haduh ba kin da lap syndon. Te kane ka dei ka kyrwoh kaba shai sha ki pulit kiba shong hangtei hapoh MVI ba nga tharai ba phi duna palat ki attendance. Uno uno u in charge uba dei ha katu ka jaka nga tharai ba phi la donkam hi ban don da kumno kumno khlem duna na ka 10 ngut ki attendance. Namar katei ka dei ka National Highway ba ki kali ki ïaid ki ïeng man ka por. Te lada phi bun ka mut phi lah ban kem. Lada phi duna ka mut ba ki don ki bun shibun ki kali kiba ïaid lait. Te nga kyntu ïa ki in charge kiba dei ha katu ka bynta ba phin pynbun ïa ki police attendance ban peit kham bniah khnang ba kin ym wan ban rung ïa kum kine ki briew kiban rung hapoh jylla jong ngi ki bym don kot bym don sla.